Ka mat puson jong ka sngi U Trai ba hynriew ha ka Paskha. Ngi la poi sha ka sngi U Trai ba hynriew jong ka Paskha, kaba dei ruh ka sngi U Trai shuwa ka jingkiew noh jong U Jisu sha bneng. Ka jinglong ba kyrpang jong kane ka sngi ka dei ka jingai sngewbha jong U Jisu ïa ki synran jong u, bad ka thew ruh ïa ngi iwei pa iwei. Kita ka jingai sngewbha ka dei ka jingsuk kaba man la ka mynsiem briew ka wad ban ïoh, bad U Mynsiem Bakhuid ban ïarap ïa ngi ban im ha kane ka lynti jingim. Shuh shuh lyngba U Mynsiem Bakhuid U Jisu u khot uwer ban pynpaw ïa kine ka jingai sngewbha jong u, da kaba ngi bat ïa ki ktien bad ka jinghikai jong u. To ngin ïa puson lang halor kine ki mat. Ka mat puson kaba nyngkong, ka jingsuk jong U Trai. Haba ngi kren shaphang ka jingsuk, kam thew ba kan ym don ka jingïakajia hynrei jingbym ïasngewthuh jingmut. Hynrei ka don pat ka lad ban lait na ki. Khamtam eh da ka lynti kaba U Trai u la pyni, ka lynti jong ka jingïeit. Ngi lah ruh ban ong ba ngin ïoh ïa kata ka jingsuk. Ngi donkam ban long ki briew kiba hun ïa kaei kaba ngi don, kata ban im ha ka mynta bad ban ym pyrkhat than na ka bynta ka lawei ban wan. Ngi dei ruh ban don ka mynsiem kaba pdiang ïa kiei kiei kiba jia ha ka jingim jong ngi. Kumta ngi dei ruh ban aiti bad shaniah beit ha U Blei, bad ban pan map na u ïa la ki pop ki sang. Bad da ka mynsiem kaba palei, ngi dei ban pdiang ba kano kano ka pop wat la ngi sngew ba ka dei kaba la palat, hynrei ngin kynmaw pat ba ym don ruh kawei ka pop kaba kham palat ban ïa ka jingïeit jong U Blei. Khlem pep, lada ngi lah ban shim ïa kine, ngin shem ïa ka jingsuk kaba U Trai u la ai ha ngi. Namar ka jingsuk kaba U Jisu u la ai ka dei ka jinglong ba kloi jong ngi ban wad ïa U Blei bad ka jingïeit jong u, ban ïajan bad u bad ruh bad ki hynmen ki para jong ngi. Ka mat puson kaba ar, U Mynsiem Bakhuid u ban hikai bad pynkynmaw ïa ngi ïa kaba U Blei u la hikai. U Blei u bat la ka kular namar ba u tip ïa ka jinglong ba tlot ki briew, bad um kwah ruh ban shu ïeh khunswet ïa ki. Kumta u la phah ïa U Mynsiem Bakhuid ban long uta u nongai buit, u nongkynpham bad u nonghikai ïa ki synran U Jisu. U la phah ïa U Mynsiem Bakhuid namar u tip ruh ba ka lynti kaba ki synran jong u kin ïaid kan long ka lynti kaba jrong bad jngai, kaba eh bad jynjar. Hynrei ha ryngkat bad u, kum u paralok uba ki lah ban shaniah, kin shem jingtngen bad jingkyrmen ban poi sha ka thong kaba u la buh ïa ki. Bad ïa kane yn pynkynmaw da U Mynsiem U Blei uba don hapoh jong ki, uban hikai na kawei ka por sha kawei pat. Kumta ngi ïohi ba dei da ka bor jong u ki apostol ki la lah ban bteng ïa ka kam ïalap, ban pynbna sha kylleng ka pyrthei, wat la ki hap ban pynbeit bad teng teng ban pynkynmaw ruh katkum ka jinglong jong ki jaka bad ki riti dustur jong ki. Ngi la ïohi ïa kane ha ka jingpule kaba nyngkong kaba la batai ïa ka jinglah jong u Paulus bad u Barnabas ban pynshai da ka jingïarap jong U Mynsiem Bakhuid shaphang ka jingeh kaba ki ïakynduh bad ha ka jingïalap jong ki. Bad kum kawei ka kynhun ki la rai da ka jingpyrsad U Mynsiem U Blei ban bret noh ïa kiei kiei kiba khanglad ïa ka ktien U Blei ban poi sha kylleng ka jaka bad ka jaitbynriew bapher bapher. Te namar kata ngi kum kiba ngeit ha U Trai Jisu, ngi la ïoh ïa ka jingim bathymmai lyngba U Mynsiem Bakhuid. Ngi la kylla long ruh ki jingthaw bakhuid kiba pyrthuh bud ïa U Khrist da kaba ïeit ïa la ki paramarjan bad ban seisoh da ka jingim babha. Ka mat puson kaba lai, ngin sakhi ïa U Trai da ka ktien kaba ngi kren. Ha ka gospel U Jisu u la ai ka sakhi kaba biang ban pyni ïa ka jingïeit jong ngi ïa U Blei, haba u ong, jar uba ïeit ïa nga un kohnguh ïa ka ktien jong nga. Hangne u la pynkynmaw ba ka jingïeit ka long kaba kongsan ban bud ïa u. U Ïoannis ruh u la ong ba ka jingïeit ka dei ka tynrai jong kiei kiei baroh. U Blei u long ka jingïeit bad dei da ka jingïeit ba u la phah ïa U Jisu, bad U Jisu ruh u la siewspah ïa ka pyrthei da ka jingïeit. Bad kumta ïa ngi la khot ruh ban ïeit bad ban sei ki soh jong ka jingïeit ha ka jingim jong ngi. Ha kane ka bynta U Jisu u la khot ïa ngi ban kohnguh ïa ka ktien jong u, ka ktien kaba ai jingim. Bad ha kajuh ka rukom ka ktien jong ngi ka lah ban wanrah jingim na ka bynta kiwei haba ngi ïalap ïa ka ktien jong u. Ha ka rukom bad ka dustur u Khasi Khara, ka ktien ka long kaba donkam bha. Ka don bynta naduh ka kñia ka khriam, ka jer ka thoh, ka synshar khadar. Na kane ka daw ki da u tymmen ki da sneng ban da thew da woh shuwa ban kren. Ngi im da ka ktien, ngi pynkynmaw ïa ka jingïeit, ka jingshisha ruh da ka ktien. Ngi pynpaw nyngkong ïa ka jingïeit jong ngi ïa U Blei da ka ktien. Ngi ïeng ïaleh ïa ka jinglaitluid, ïa ka ri bad ïa ka nam ka burom ruh da ka ktien. Haba ngi peit ïa ki riewkhraw ngi ïohi ba ki la ïalam bad pynshlur ïa kiwei da ki ktien kiba ki kren. Kumta ki ktien ki thylliej jong ngi ki don ka bor bad ka jinglong kaba khlaiñ. Ki lah ban pynshlur ban ai bor ne ki lah ruh ban pynduh jingkyrmen ïa kiwei. Ki ktien kiba ngi kren Ki lah ban wanrah jingsuk, jingkoit jingkhiah bad jingkmen, ne ki lah ruh ban pynmong ne pynsngewsih ïa ki. Da ki ngi lah ban ainguh bad ïaroh ïa U Blei bad kumjuh ruh ban kren pyrshah ïa u. Te namar kata ngi dei ban long kiba husiar bad kiba pyrkhat arsien shuwa ban kren khnang ba ngin lah ban sam lang sha kiwei ïa ka jingsuk bad ka jingïeit kaba U Jisu u la ai. To ngin ïa duwai ba ngin long ki shakri jong U Jisu kiba im ha ka jingsuk bad kiba shah ïalam ha ka jinghikai jong U Mynsiem Bakhuid. Ai ruh ba ngin long kita ki khun U Blei kiba kren da ki ktien ki wanrah jingim bad jingbha ïa kiwei. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.